Ngai khublei ya phi ki subscriber ki like ki share ki comment bat ki view kito ki baseo tanat ya kaneka channel ka jonga seo ba share lem shaki paralok ki jong phi bat kito ki banang thamai seo ba subscribe lem khnang ba phindo bio I ya ki video ba nganang like shadin hakane ka por ngadon kamban wanra hakmat jong phi namar kale jong ka election MP Syapo Raja Sabha kelas sedang sawah namar kan long hau benai Jun lane benai Julai kumta namari Dr. Karluki im Yashim Bentasyu hakane kawat kabaar bat kabapau khmat ka kerteng hakane ka election kadai jong iba Himalaya sangpleng bat iba Jim sangma ibadai mentrai jong konrad sangma tengah kerpat ya phi kipat kabriu nyu trep hato yano pikwa banpa syaraja sabha namar ka NPP kadon hadu laipo saungut ki MLA nangta ka UDP kadon khat arngut ka BJP arngut ka SSPDP arngut bat ki independen arngut te ka opposition kadai ka TMC bat ka VPP te sngobha komen hapo komen hato yano pikwa banpa syapo raja sabha namar napdeng kitay yole se ka UDP ka kwa ban peniyang kertong lane kam kwa ban peniyang kertong hakane ka election syapo raja sabha namar pilayo I paro shikata hakino gino kikam kiya senrop lang bat kiya trelang nre ngen saya pe andala dei kapor namar menta ka syusawa kane ka ketin kumba pilayo I hakine kisngi ki baladap hakilat social media ba kilami kita ki kerteng bat ka NPP kala dap yalom jing yalang kumno ban ya perkhat yau MP syapo raja sabha te ngakerpat ya phi iwe pa iwe sngyobha sa like sa share sa comment sa ki perlok jong phi tangkum ta khublei sibon khublei si hajar ngo